Kilit shim ke tengah naga bentau kon jonga. Kini kilong ki kentien ya ka bau Abraham udah hukum. Yu syakri rang ba jongu Eliezer badle yet ke tengah naga bentau kon jongu u Isak. Pila ban shem ya kata naga Genesis arbusau ke dekat ke basau. Ban ai naga kita ki para kher ki para mer ke jongu naga ta ri ke jongu. Bau ni syakri rang ba 4 jupai syakata kari. Udah sungguh khuslai nengkong ngan ya shem ya ka briu ka bakum no. Henry ulah bo jing tuai ba ulah kongoro ya ka jing pa jong u kenrat jong u ba udah lek da ka jinget ba shisha la ya lami u da u blei ba habula kongo ya ka ta ka ktien u poi shisha ken shaga ta ka jaka ya ka ba u thmu udah ya kendu shisha ya ka Rebecca udah ya kendu shisha ya ka ne ka kentai but lapen itu haga yeng ka sem bat kumta hadin nang ta u ya thu ru ya ka ta ka jing thmu jong u balai bu wan shaga ta ka ri Barabau Eliezer ule yatu ya kata. Bawan banuat ya kata ke tengah nak benta. Ukan rat jong o. Da shisha kani ke breuru kalanget ya kata. Bar ki bahayeng kila keli ulaban ula keli bak ki bahayeng kila keli shisha patre ban bot yu breu. Ba panlong ke tengah nak benta. Uta ukon ukan rat jong o. Bar kumtai ka Rebecca ko nganlet. Habakala yu snow ya ke jingkot. Habakala yu snow bakadon kalat kat kata namar babalai bau ni ubriu bawat eka u Abraham lani to kon jo ki dei ki baruspa ki dei ki badan ka spa ka po ki badan ru ya ka influence kani ka briu habakala yu snow kat ya kata ka jing terwa ka klempen suki sho ka ngan let no menta ki ong sa suppose ngi ong em ngan let no ba shisha ki lai plat no na yeng ba Rebecca ka lai let ru ba kata ka shakri jongka ban let na kata ka yeng jongka ban let ya kendo ya ne kurim jongka u bal up na ka menta jongka ba shisha ngi i ba namar ka jing pen ko ngo jongka Rebecca bo blei la kar khu ka jing em ka jongka ban long pat ka kemi jong kari tadeng ta ko abang fi ka ni ka singi ka menta pitip na kumba Abraham upa yu Eliezer ban lei wat ka tengah na ka benta u khon jong o ukpa ba banang ru khat yangi ka ni ka singi ban lei wat ya ka tengah na ka benta u khon jong o ba kata ka dei ban lei wat ya kita ken ki men sim ki bakodor na ka benta u Jesus Christ bolong khon jong o tani ta utra u khat yanga ba ya pi kum kita ki shakri rang ba lada ngila dei shisha kita ki bala rang ba hau trai lada ngila dei shisha kita ki bala rang ba ha ka ktien utrai kwa ingi bingin chushong sa haju unre hukum ingi wong khilai wat ya ka tengah na ka benta une ukun janga u Jesus Christ khilai wat baru pa yangi ban lait wat ba deng ta kumba une shakri rang ba udah duai ba udah nget ya ka jingalam ka jong blai ba udah kendo shisha thik ru ya ni ka breu nget ha ba utrai u pa ya pi nget pin ya kendo bi ya ki breu ya ka ba pin wan lam ya ki ken shaka hima ka jong blai la fi shong sa haju la fi shong be ka biang kum ne la fi klet no ya ka hukum ka jong trai ba hukum ya pi ban lait wong ki lait ka pertai ban ya lap ya ka gospel shi ki ban reu baro la fi ko ngo ya ka fi sa sa kum jo la fi long kum Eliezer shu ko ngo bi ka tin ka jong kan rat lait bet u trai un ya lam ya pi un ya lam ban pin kendo ya ki breu but kita ki breu kin dei bet na ka benta u Jesus Christ. Tadeng ta fi pin ko ngo fin sekendo ita ki breu but haba fi kendo ya ki kita ki breu kin yo diang ya ka jingker ku kin yo diang but nganget kin yo mat ya ka jingker ku na mar utau bakot mar utaken bawat udai berispa utau bawat udai blei badan bor baro tadeng ta haba ngingi pen ko ngo nganget ngin shembet ya kita ki breu ya ka bangin lam ya ki shau Jesus Christ kan balada pidai mapir kita ki breu tolong pi kum ka Rebecca nai pen up namar utau ba khat ya pi udai berispa utau ba up ya pi udai shisha usim kis im bad utrai ki trai udai u blei jong ki blei ka ban fi dan blei shoot na lor jong u ulang halor ki blei baro halor ki trai baro halor ki sim baro dan de way pat tadeng ta to ai ba pin long rukum ka Rebecca file snow ni ka tien ka menta bo trai o nga wat ya pi berupa ingi ki shakri rang ba ban lei wat ba fila yo snow ni ka tien bo trai ong wan no u jisu up ya pi tadeng ta wan pen up ka Rebecca khlam pen up ka wan ba bran bat kada ya kendo yau Isak ba kada long senan ka kemi jong ka jait men riu Israel ka kha ngot ki kon iso ba Jacob
bau Jacob kelalong ke utau kupa jong ejat menri Israel bang kwa banong ifi kan ke sengi ke bamenta utrai kwa ban kerku ya pi baleng ba jong pi shisha kan long ke jingkerku ya ke hima ke jong blei la pi pediang yu utrai ke jim ke jong pi utrai pen kharo ya pi utrai pen mi ya kita ke bahatam na ke jim ke jong pi badeng tangi khat ya pi kan ke sengi inda ke tien ke jong blei ngiwan ban wat ya pi but have you snow ya kan ke jing khat wat num pen artatien ya de ne wat num pen dir la ne wat num pen tut wan no beran pediang no yu try na maru khat ipi bo udang up ipi manga kan mau yu Petros habu Jisu khat yu Petros wan bot no enga u e no beran ni kata kejar ke jong kejar ke beladap ke ling ke beladap u e no beran bo Jisu ang adom ta ke sengin pelong imeu nong tong bri bat da shisha habu la pediang yu Jesus Christ u Jisu penlong shisha yu Petros u nong tong bri ha ka sengi ke bo Petros shisha u yang ban yalap do lai hajar ki mensim ki kala ka bamut mdei nang ta hadin nang ta finda puleru hado san hajar ki weipat ki wan ban kala ka bamut haga jingelap ki jong kini ki apostol banga kwa banong fi kan ke sngi ke bamenta la traul akhot ye fi ukwa ba penlong fi ki breu jong jingker khu la fi kwa penlong sha ki breu jong jingker khu pediang yu Jesus Christ dei ta mo bala an penlong fi ka daw jong jingker khu ba thin juble ka khot ingi la nang ipule kan ka pono Jacob la nong basan ka ongkum ni ka thin ka jong blai kong ku pra bengai lada uno noru apdeng jong phi u ya sakamano naga jingsi sha balada uno noru uda pen phai pat ya u to untip ba uta bul pen phai pat ya bo pop naga jingya sakama kalunti jong un pen em ya kaman sem naga jing yap bon tap no ya ki babon belen ki pop deng ta utra u khat ya phi ba phin long ken kita ki breu ki ba pen phai ya kita ki breu ki ba sakama saga ai saga jingsi sha bau trau khat ifi but she seen bau trau khat ifi nga nget pinda yo si sai ka bor ben pen pai ye gibreu na ga jingdum sha ga jing sai knang bau tau breu unyo ai ga unyo ya ga jing penem ba unyo ru ya ga jing ma na ga gi pop jong o gi babon ba ka perthai nga kwa balong ifi ko mga klen gi singi ka ong bai ba ka perthai ka dei tang sipor ka bau blei un sa thang no ken da ga ding ba ka babel ka ong kum ni rangi pule kan naga kan ke city juda thin jublai ka ongom ni kan khat bar fulai ka ong henra yaki wei pat to fin penem daga ba kni kan that yaki naga ding ba yaki wei pat to isen ai daga jing shap tieng daga ba shun wat yakata ka jing phong yaka bala pen bit tingit naga jong ka do utrai ong kni kan that gibriu naga ding ba to long shun pi kan yakata ka jankup ka ba pen tingit yaka do ka ai kata ka jankup jong ka perthai ka ba pen bit tingit ya kata ka do tading ta kwa banong fi ba pin kni kan that igi breu na kata ka ding ba kum ju ro ba pin shun kan ya kata ka jing phong ka ba kin ja do ba pin shun ya kata ka ba pen bit tingit yu breu ke igi ke jing phong jo ka perthai phim de ben kup igi jeng kup jo ka perthai tading ta utrai ong lada phi lek ban ya lap nga tip ba pin kni kan that bi igi breu na ka ding ba kin lak no kan na tagi jeng kup jong ka do ka ba pen bit tingit yu tau breu kan ngai utrai panan kam ye phi ngai kumba ka mission ka jong Elijah ka long successful kumo Abraham upa yu Elijah balai wat ka tengah nam tau kon jong bo dai shem sha ka brio ka badai nagam to Isak ngai habo blai upa ya firu ngai ka jing em ka jong fi kan long be ka jing em ka ba job ngai pin ye kan do be ke brio ngai pin sham be ka ki brio ngai be ki brio ken yo jing pin leng ba ka jing lai khat ka jong fi leng ba ka jing ya wer ka jong fi leng ba ka ta ka jing lai shim ka jong fi man yalami ki ken show Jesus Christ bolong khon jong blai ba deng tau train pen kam mi fi la fila dei sha ka por man yalap no afila san fila rang ba au trai yalap ya gospel ba kwa banong fi ka ni sngi ka ba menta ba la da don pring jong fi ru bi snow don ba yalap ya fi pediang no wot komba ka Rebecca ka pediang ngai train ka khu fi ka ni ka por menta ba ngai ngan duai bo blame pen kam fi ki Elijah ki bagan jaman sim but ya piru ke Rebecca ki bagan jaman sim ngin duai ni ka por menta try ni ka por ko na me pa go try yaki shakri kan thai ki shakri shin rang ki jama ki bla san hame go try mong khile chi ka thai ban ya lap ka gospel ban le ya lap ya ka gospel ban le wat ka ta kurim naga ban ta khon jama u Jesus Christ u balong u try ki try u sim ki sim ba ka ta kurim kan kala long ka ta balang ga jong u ken but trying ai ngo ya me ko na me pa go try ni ka por ya ka ta ki shakri kan thai ban shin rang ki shakri kan thai bi ki shakri shin rang ki jong try
Oh shisha kita ki syakri rang ba ki jong U Blei ka fin lech ka perthei ba fin ya lap ka gospel kam dei phi ban dan tang ki sau kan ro jong ka balang ka jong fi re ba fin lech ka perthei ban ya lap ka gospel shaki ben reu baro ba fin ya lap ha ki office ki jong phi ba fin ya lap ki school ka jong phi ki college ki jong phi ba fin ya lap yu jisu ka lenti ki sin ke na ki yo ki hat hang no phi dan ha ka business ka jong phi ba fin yo ayu jisu ba ngai la da fi la pen ko ngo ilde komba wilai zar la pen ko ngo o man siem jong U Blei unyalam ba fin ye kendo ita ki breu ki badai biang ba kita ngai ha fi kendo kin pediang bet ya ka khubor ka ba PPI ba ngai aga ga sngi try pen sle if you way un pen dap fi da ka bor ba do man siem ba khot ba ngai pin da long shisha ki breu ki ba job ken ha ka ta ga jing thmu ya ka ba Blei la bu aga ji im jo fi ka ta ka mission ka jong fi kan long ka ba job ba pin la wan ra ken ya ka ta ka tengah naga bantau khon jo Jesus Christ kan hallelujah bangada duai ngada kerku ya piru ki biyo sngow yaktien kom karabaka nai pen slam pediang no odwot namar utau bakhat ya pi udai us iem ki iem baru try ki try ulong U Blei halor ki Blei u try halor ki try bu khat ya pi namar bu it plat ya pi baga jim ka jong pi kan long ka jim jo ka jing kerku ka jing em ka jong pi kan long ba jing em ka jong ka jing kerku kom bu try ula kerku ya karabaka un kerku ya ka jing em ka jong piru ba pin long ken kita ki breu ki ban kharoi ba leng ba jong pi si bon ki men siem kin wan shaga jing pen em ka dwai ngir kerku ya fi ka ne gasngi ngai u try un pen sle if un pen an kam fi kom bu try ro hoi ula khat yu petros bu la long yu petros unong job men siem bu kra ba ngai u khat ya pi ro ka ne gasngi ba pin long ken ka ta ka jing kerku ka ba kra ha ka hima ka jong Blei dwai ngir kerku fi baro ha ka tengu Jesus nong pen em amen but amen try khat if he kile shim ka tengah naga bantau khon jo Jesus Christ Blei kerku fi ngin sai sham pat krishibon amen